Khuble yepi baro ki perlok ki baju pej ya kane ke channel ha kane ke video ngin ya pej chapang kari Switzerland te shwaban sedang ngan aino yepi ke jingkeli kumbangi jule man la kapor uei ubre ubabun follower do ha Instagram ha ka perthei baro kawe te lada pitip saai ka jubat jong phi comment box bal lada pimtip ngan saya tho yepi ha ka video ban sawan pan te tong ini sedang no ya ka video jongi ka bamenta kasngi Switzerland kadai ke jaka ka ba itnat bah bat kibriu ki juong ru ya kane kari ka heaven on earth kalong kari ka ba itnat bat ka ba pangat ban lech sangkai perthei bon ki couple ki ju snau tanat ban lech ka sa Switzerland bat parlok bara ngania tho yepi katkum ka report 90% ki nong India ki baladap ya tho ki ju lech honeymoon sa Switzerland bat shikror tam ki tourist man lausnem ki lechka sa Switzerland kumba pitep ka Bollywood man lausnem ka penmi film Sunspa nen Rospa kali bat buon nakine ki film ki baledring sa Switzerland namar kalong ka jaka ka ba itnat bat ka basngan bah kasngan namar hakane kari ka crime rate ka duna bah ladangi compare lane nujor bat kiwei ki ripat bat kadaw kalong namar bah hakane kari khandai pun rio point prapulai persen ki brio kilong ki balabit labiang ne ki bareus pa kapisa jong kane kari kadai ka Swiss franc 1 Swiss franc ladangi penkela sa kapisa India kalong prapu wei tingka hakane kari ki buan bah ki bank bat ki juas ngau hi tharai ya ka kerteng Swiss bank hakaba ki brio na kaleng ka perthei ki bareus pa ki lejbo pisa hakane ka bank bat buan ki nong India ru ki badan account hakane ka bank ka Swiss bank ru kadan hi ha Switzerland padha kane ka bank life pra persen ki account ki day banabari lane banakaway pat kari kane ka bank kalong ka basif tam ha perthei namar ka bure bet ya ki privacy jong ki account holder bada fikwa bantip khambha sapang kane ka bank sa comment yang ha ka video baladap ngala keli na phi baka ei kari baki brio ki imslam bah badan katu katni ki perlok jongi ki bala a ya ka jubab ka badai bat kita kilong ki yarap mau tho scam dan kupar jana kharsati roy dhar te khuble sibon yepi bara nang ye ki ha ka jing nang jing tep jong phi ha dai kari Japan baki brio ki imslam bah ha kani ka perthei bat dadep ke Japan kawan sakari Switzerland hak kardan ka baar baki brio ki imslam bah tetong ini phai byang sa ka topic jongi hakane kari ki khenkor bah ya ka kam hikai school bat kinong hikai hakane kari ki dei ki bahe tulab do banya nujor bat ki wei ki kampan bat ki brio ha kane kari khandai phupra 0.1% kilong ki balanang lastat bat parlok bara ngania tho yepi ha kane kari banrung ha politics ru phi hap nang hap start bha phi hap don ya ka degree henre ha kari jongi pat हम एकॉर्ड की आत्मा ये एनआरसी नेशनल सिटीजन्स रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स नेशनल सिटीजन्स रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स te philasau tho hi tharai ya ka jingnang jing start jong home minister jong kari jongi
Hisngo kumno halor kane ka video clip sa komen yang hakari jongi bat kiwei ki riru ki penlong ya ka jingjiet ya unong mi khmat jong kari haman la kasan snem Henry hakane kari pat ki penlong man la usnem ka bamut man la usnem ki yo ya UPM batmai bat omjudan corruption ai hakane kari nama ka financial system hakane kari ka biang bah la ban ongru namar ba ka dei kari ka baki brio kilanang la start lut bat baro kilabit labiang kumbang ala ong menne kane kari kalong ka basngan bah namar hakane kari kingej baha ka por bansawan kala banwan ka World War 3 lane kathma ba bala jong ka perthei na kata kada ka sarkar jong kane kari kalashna ya ki bomb shelter lane ki jakare lada wan kathma ba balai ha ka perthei bat omde tang iwei ne artli henry ka sarkar jong kane kari kala penbang yaman la ka wei ka longyeng ka wei ka shelter balada wan kathma ba balai ha ka perthei ki breu jong ka Switzerland ki shong re tengen ha kane ka shelter te tangkat nehi mentang ini page no ya ki komen jong phi balada dang don ni ai badang sa komen yang ngan sabatai pat haka pat tu nai bat scam marweng ka company kolkiat kadai nakari ayu mo te babat scam ka company kolkiat kadai na US sakawai ka komen pat nai pen shngan lang bakham reus pa tam haka jela jongi pat dei manu te ba pensnga nya kane ngala juba bon sien henry ngala yo khambon ki komen chapang kane te ngala shimlang ya kane ru ubare uspata ma meghalaya jongi udai ungai lang dhar te sakawai ka komen nai benos doling iba benos doling ila kli wei upliar khasi ubarem dor tam te ba benos upliar khasi ubarem dor tam udai redeem telang ka klub FC Goa kalathiat yu hakador khandai kror tam mei sakawai pat ko komen nai NRZ roi ke dosa ini la ai khuble yanga bari la ong nang yai beteng ban snai ki video te parlok baro khuble shibun ni phi baro nala yo shibun ki komen kum kini bat philai ai man sem yanga bangan nang trei khambha shushu nang ne sakman kublai shibun ya phi bara ho nyanang penmi shushu kumkini ki video ki ba mento ya phisya bat ba phiru phinya yo jing tep lang kublai shibun ya phi bara sakawai ka comment pat ki dan arngut ki ya kli ka ju ka jing kli i Donald bat Rojal lan sapentikna ba ya kador jong kane ka kali ha India bat ha Meghalaya ru namar ba kwa ban tip lang te ho ken ba mi de ban tip lang hi te kador jong ka Tesla car model S kan poi kumba nyo pho ne prapho la kha India namar ka he apalat ka tax ha India bat perlok ngani thu ye phi lada phi kwa thiet ka electric car ka Tata Motors ru kala penmi minta ya ki electric car kinshong kumba khatsan ne arpho la ka ye ada pikwa bantip company ashpang kane smoba sa comment yang